Kajing ai bat kajing ba kajong Blei uji sukres shapi hagri ke step. Ya jingpuson naga ktien kajong Blei. Ginyi pule naga kitab Exodus kalong ke bakat saw ke dekat ke bakat saw. Ke kentien ke baong utrai unyele naga bentar jong pi. Namar kata dura Sngap jar pi. Kini kalong ke kentien ke bau Blei Ukraine. Leng bau Moses syaupat ba Israel. Hadian bala pelaj iki naga jinglong berau kila mino naga ri Egypt bat layalam iki ya ka bakin ya leng ba ka duriau basau. Henre onda kila yang khamat ka duriau kila don ya ka jing shepting ka daw kalong ki shipai Egypt kila persang banwan ya ka ban kem yang ya ki sha ka jinglong berau. Pagkaktien ka John Blei ka ong bakila knyum yu Moses kila bu jingkeli U Blei bat kila artatien bat kila penlong ya kata jaka bat kajing island di ka bahuri hura ka baklumar ndrengi aigo U Blei Bau Blei ulong ba crowd da shisha ulong ba start ka lenti ka jugu kami dai bat ka lenti ka jongi ka jing perkhat ka jugu kami dai bat ka jing perkhat ka jongi hadien ba kila yai lenti U Blei ula pen i yaki kon Israel yaka kamba ka bakrau leng ba ka kti bran bor ka jong u Henry ka ai ka ba U Blei kwa na ki kon Israel kalong bakin syungai bat shania hau Henry ka ai ka ba pelong ki kon Israel bakin namla ban nget ka dei na ka daw ka jing syukur jong ni ka khamat haba ki yu i ka duriau ka basau ka duriau ba haba ki yu i saudong kam don lenti ki bakin yad kalawan ka jing perkhat kata kalong bakam don syuk kalat lesi ha ka jing ya lenti ka jong piru pila ban long kumta hadien bala pen em ye pi apalaj ye pi na ka jing long marau pen ban usoi tanu persang ya ka ban tan biang ye pi sha ka jing long marau Dengan ngej scam hagri ka klimat ka bamenta ada fisha skor ya kini ka jing slok to tip bau soitan ulong unong shon jong pi un persangkat bala ban tan biang ye pi sha ka jing long marau palesi ha ka jing ya lenti ka jong pi kumbu bangen pi kendo ya ka jing ya pi kendo ya ka jing le par ha kita ka jing kendo ka ba pi kendo lese kala pendo men sim ye pi kala penar tetien ye pi lau Blei udan em rengkat bat pi lara ka long kumta aku afente bau Blei kwa ye pi pinyai da ka jing sngo U Blei kwa ye pi pinyai da ka jing tep jong pi hi U Blei kwa ye pi pinyai da ka jing et ka jing et ka de ka jing shania hau Blei ka jing et ka de ka jing IT lot hau Blei wala da ka khmat ka yu i ka basneo Henry ka jinget ka ong Bau Blei unyele na ka banta jongi wala di larangi i ulo badum ka jinget ka ong ka don ka sngi shalendet jong lo badum hangni U Moses U ong ki kon Israel ba kinum shepting ba kin don kam ya ka ban yeng betek ban kmi Bau Blei unyele ka tmana ka banta jongi bat ka don kam ban le Moses wong yaki bakin Sngap jar. Kajing Sngap jar kalong ka badon kam. Kadon ka por ya ka ba lese ka khmat ka jungi ka ong mdan lenti. Kajing jabeng ka jungi ka ong mdan lenti. Ki parlok ka jungi ki laban penno mensim. Ki ba iet ki ba thon ka jungi ki laban penno mensim. Henry haba pidon ya ka jishania hau Blei. Kadon ka por ka bhai pi ba pin Sngap jar. Raka pelat ye pi pin kran Sngap jar reha ka ba shapo ka jing jaleu ka download ka jong pi nget Bau Blei i ye ka jing ai lenti ka jong pi nget Bau Blei ye le ka thma na ka banta jong pi de to Blei ka jing sok ha ka di ka singi lo rang kat bat pi par wat nom klat U Blei
u je phi kumba philong. Amen.